Keburam bagajing ro ni asu blay hakani kapor bat kani ka kalimat ka mamenta. Bat ni pedang subhai pi baro ki banget bat ki perlok perjor jami ki baju ikan mau man pet ya kani ka program ka bangi jiwa pan peti japi na kapor syakapor. Nganget ba pidon na pedang ka jingker ku bat ka jingle isnai ka jong utrai ha ka jing em ka jong pi. Bat haba pi puli ka ketien ka jong oblay Pio syam sisha, o baka ketien ka jang oblay, kadi ka ketien ka baim, ka ba sisha, bat ka badan po. Bat kumjo ha ka jingat enti, jong ka jing im ka jangi, ni aingo you try, ba oblay ule ki kampla, ha ka jing im ka jangi, ka ba manla ka sini, bat ki por baro. Dia ha ka ni ka kalimat ka menta, yang nyelet lang ya ka ban ya pusan, ya ka way, ka Kambah, ka miracle ka bau Jisu ule ka bangin syam na ka gospel jong Ioannis kalnong ka besan ka dekat ka beningkong hadu ka bakatsan ya kani ka miracle labu jing tho tang ha kani ka gospel jong Ioannis laong ba ha kani ka pung ki judon ki breu ki bapang ki basitom ki bamatla ki badko bat ki badon ka jingthot ha ka khot met ki jangki bat ki jingpang ki bapher long ba ki breu ha kani ka snong ba kani ka jaka ki don ya kata ka jinget ba kani ka Bethesda kan la ban pin khia ya ki namar ba long ba ka juja tingkat lano bauta uangel uan pin khi ya kata ka bat kita ki balet ban yo ngam ningkong ha kata ka pung Bethesda kin yo ya kata ka jingkia kabapura. Kata ketika jinget, jong kita ki brave, ki ba julet juan, bat kamtam kita, ki bapang, ki ba shitom, ki ba don ha kata kepor. Loong ba udon uwe ubreu, ubale shitom, ubamla ban ki, bat ubamla ban yad. Namar ki kejat jo ki shitom bat ki pang. De don ha kata kapung Bethesda kembalai pau prasnem. Loong ba ha ka jing em ko jong ula do jing kermen. Lomba ha ka jing em gujong barabor kadap tang ka jing sengusi bat uju kermen bat ujunget ba ha ka wai ka sin unsa yo ban letken ban ngam ningkong ha kata kapung Bethesda loong ba ka ka baja ha kata ka bor ha ba Jisu uwan syau ukli mikwa ban yo khia andre ayu ba niu breu upen pau ha Jisu ha bu yo sngo ya kata ka kentien na Jisu upen pau balai pu prasnem ula don ha kata kapung ba ula persang ban yo kumno ban ngam ha kata kapung ningkong kat ba un poi ma ki wei pat kilawan na den ju bat kila krenyom ha kata kapung komta na kapor persang ban yo ban ngam ha kata kapung namar baki ngej ba da ka baki yo ngam ha kata kapung ningkong kin yo ka jingkia ayu bo try kan rat upen pai kdien syaku to yang bat ra ila kijing tia kumta hi ha kata ka kalimat ong ba uniu breu sedang ban yang uniu breu uyo ya kijing kia lo ong ba daladehi usyem ya kata ka jing siang tia bat daladehi ukhlep ya kata ka jing tia ba ha kata ka pot uyo ya ka jing kia ka bapura ba ka ba menu umpoi perkat bat ha ka kalimat ka ba ukendo Jisu uyo ya ka jing kia Laong ba kilawan kita ki parsi, ki babat ya kaan. Hapa kilawan si kila kili hato memtep, mambet, bamen ra, lani bamen tray, memtep ba kini kasingi sabaton, kaba ombet banle ay ruang. Ayu ba ni ubreu, ubayok mat, ya kajibin kia utray. Uta uba penkia ya nga. Uta ken boong ban yeng, ban ra, ya kata kajing siang kia kajawa. Dia ha kata kapor, Jisu don syu ha kata kajaka. Bat uru itu bau de Jisu uba penkia itu. Hadin kita Jisu, uyo man ya kendu ya uni breu ha katempeng. Uyo man pen itu, bat uyo man pen pau ya ka kerteng ju uba de Jisu uba penkia itu. Bat las neng itu, bat toke to what le pop shoot. Nginyo na kani ka story bat na kani ka jingja ha kani ka por bat kani ka kalimat ka manta inyo
ia ka jihikai ka bantei ha ka jing em ka jonga ka jong pi na ka jing em ka jong ni ubreu kata kalong kamon bat ka jing jit jong ni ubreu ke ka jing sisa ka badon ha kamon jong ubreu kamon ka dei ka ba blei ulabu ha uwei baro kata boong ka free will kalong ba uwei pa uwei lani ka uwei pa ka uwei pidon ya ka capacity banjit lani ban decide ha ka jing em jong pi la kalong ba pijit ya ka babha lani la kalong ha ka jing em jong pi pijit ya ka basi ngini ina kani ka story ka baja ya uni ubriu ubasitom ubamla banyat lalai pu prasnem ula syukut jingmut bat usukermen betang ha kate kapung Bethesda ba unyo ya kata ka jingkia kumba baro kita kibadon hanta kinget ya kata ka jingkia kapana kata kapung dong ba kerja kata kapur habau Jisu uan ban kendu ya uni ubriu terwa hau mekwa ban yokia mekwa ya ka jingkia hakbat jong uni ubriu kadan artli kabenta kabau habanjit la on pedang ya kata kapung Bethesda lani la on pedang ya kata ka jingpin khia kabashisha na Jisu Kristus henrei uni ubriu ula pendam ya kamon gejong uken ha kabanjit ya kata ka jingpin khia na Jisu Kristus ha kata ka khlemat bat ha kata ka porhi lo ong ba uni ubriu uyok mat bat uyok diang ya kata ka jingpen kia ka bapura ken na utrai Jisu ha ka jing em go jong la ong ba ka jing em go jong ka bala kun lan ka jing em go jong ka bam don jikermen shu ka jing em go jong ka bala susah kren ha ki breu bat ya ka jing em go jong am don ba pej am don ba kmi am don bala ban lai ban prenra ya ha kata kapung henre ha ba utrai uwan sha ha ba jet ya kamon ban nget yu Jisu Kristus uyok kenya ka jingkia ka bapuraha kata kapo hatu pijet ne em ya Jisu Kristus ha ka jing em jong pin yo bangi berkat ba tang Jisu umpat biang ha ka jing em ka banga nga em menta na lo jong Jisu ngi at pat sedaki wei pat ki jingai ane seki wei pat ki jingle ka ba nga persang da ka bor ka jonga ngin siam ha bengin lap ha kam tam le ha ka bor ka bapang basitom kabau breu ula kelumar jingmut bat bonu hagum kata kapor kin wan si bon ki breu ki ba a jingmut kin wan si bon ki breu ki ban yeto sepi kin wan si bon ki breu ki ban pensin jor ya kamon ka jompi ka ba pi don min swa ka jingklan hau Jisu Kristus o to lek no shouta uban penduai pi o to lek no shouta uban penta kata kompliang pi o to lek no shouta uta uban saong pi wara kijan wara kijar gitar o to lek no shouta uba bet bah ban bet kikti kikijat akamet ke jong pi baro henrei hakabakut patken kayalam syakajing bakla bat kejing babi baro kinmau prabanget uni ubriu uba susong hapo jong kata kapung Bethesda uba kejing kermen ke jong kalong hasun ban yo ya kata kejing pinkia na kata henrei kata kamsim lam satya ya ba unyo ya kejing kia kalong keberin Kambah bangin examen ila ka jong kejing em numar ka juja teng ha kejing long briu ka jongi ya ka bayong ipen kela bakadai ka bali namar balai bakata ka mon ka jongi kata ka mon ka jongi ngimon bet banle ya ki tang ya ki ka banga ngamon ngimte bat bakata ka banga ngamon ka pensosi ki wei kata kebangangamon kanyon ben ya kiwe kata kebangangamon kampen hongen ya keburam gejong utrai kampen hongen ya kamon gejong ublai ken mau ba ha ka jing em gejong tu ai ke bangi nimon ha ka jing em gejong kan ya dei ken bat kamon gejong ublai ladang ipan ka stipol skinang rom kalnong ka bakat art bat ka dekot ka ba ar ka ktin ko onggom ne batu wat penserim rengkat ilade bat kani kapertai enre itu pen keladorno ilade ken da ka jing pentamai ya ka jingmot jongpi kenang ba pinyo tip ka ba komno
kalong kamon kejong ublay kababha bat kabapensngoba bat kabajanay di kumta kalong kabren kam ya kajing im kajonga kajong piken ya kamon kabamanga mapishimet idon doai bakan ya dayken kan connecten bat ayu ba ublay uman hakajing im kajonga bakajing im kajong pi haba piwan sha ukris Jisu ken mau ba pidon kamban ino pidon kamban ino ya kajing sngo briu baro ya kajing sngo leran baro bat ya kita kajing artin nama dalele kini kinomla ban pen sngo thu ipi hadukat noi kajing krau kajong blai kinomla ban pen sngo thu ipi hadukat no kata kajing suk pishem bat pimat haba pi syakri ya ublai ha kajing im kajong pi kadon kam ya pi kadon kam ya nga bangin bu no ya kini syadin ban pet show try ban mani halakasni jong kajing im kajonga kajong pi kombalong kini ki parsi ki babat ya kata ka an kendo bat amtang baki bat ki penglai deru bakin maniru ya kata ka an habaki yo I ya kata ka healing habaki yo I ya kata ka jimpen kia ka jong try ya uni breu ubala laipu prasnem ka jing chitom ka bala ban hau umla ban ki ka baki we ki haka kelemat ka bau ya kendo ya Kris Jisu uyo e ka jing kia ayu bakini ki prasi ki lai kem shem la appreciate you kem shem la ya kemen lang bat kem shem la I men sem you kem shem la pendan burom you try henry ka don tang ka aka ka ban pendo men sem bat tang ka aka ken ka ba pendo jing kerban ya uni ubrio namar balai baka jing em ka jongki bat kamon ka jongki kila super khan bat play jimot ban bat la sha te bat kila suthit palat ha kata ka an kendo ken kaba pelong ya ka jing em baka jimot jing perkhat ka jongki banum don chu ka jing snolem namta jongki we pa pitep ko pra bengen ha ka jing ya kendo uni breu bad ujisu kalong kaba phala e hadu kata-kata ba ujisu shem la penkia tang ya kata ka jingpang ha ka do jong ta breu henry upen kyaru wat ya kata ka jingpang kabak kenjam sim haka jingem gejung la ba uni ubre uyo ya ka jingpen em uni ubre uyo ya ka jingpen kya mesim kan ha kata ka kelimat kabak ya kedu ban utrai Jisu ladangi pet na kedu ka dekat kabakat sau ki jingkren ki jong Jisu kabau ong gomne hadin kata Jisu ushem ya ha ka temple bat ula ong hu hakmi la pen kia yame wat le pop shu yo kan ja hame ke ru kabak ham kini kilong ki jingkran ki bau Jisu ukran how ta ubre ubayo ya ke jingkia kabab pen shisha bat kabayo thu tang ka jingpen kia kabah ka do henry wat ka jingpen kia ka jingpen em ha ka mesim ka chung ke ke banja la da uni ubre ujiet ya kapung Bethesda ngangis kem lada palat na kata kalai pu pras nem kaba ula sitom bat kaba ula don ha kata ka jaka unum yo dalelelu ya kajing penkia ha kado henry kaba pela ha kajing mayan kajong Jisu Kris kalong ba ha kajing ya kendo kajong upen kia bat do upen kia bat ya kamesia kalong kum ka alam kalong kum ka warning ka ba Jisu hikai ya uni ubriu bana ka jikem bana ka jing shem bana ka jing ya lenti ka jing yomat ha ka jing em ka jing ba unum len ba unum padian shu na Jisu Kris ken ubala penbau bat ubala map bat ubala pen em ya bat ubala pen kia ya ken ha ka jing em ka jing ken dalai haka jing im ga jong iru lesingi perkhat haka jing lingkot jingbut jing perkhat jongi ki brio o ki doktor o ki nok sumar ki bangi ngilek banyo ya ka jing sumar ni perkhat kadon ka por ka ba ni sha drive no ya kamon ga jongi sha ka jing perkhat ka bakla o ba uni doktor kam kram o ni doktor la ban pen kia ya nga
Oh ni doktor ula ban suma denga. Oh ula ban ne kita. Ula ban ai kita wai. Kita kilong temporary. Henry ken mau. Ko ki khon bai ki bangai ki jong try kani ka wai. Bau nong pen kia ubah shisha. Unong pen kia ubah bor. Unong pen kia ubah puratam. Day Jisu Kristus. What I baya kata on pen glumar ha ka jim ka jonga ka pi. What I baya ka man ka jongi on sya pen baklano. What I ba kata ka jing im ka jongi how Jesus Christ kan chusen jorno. Da ka bangi sya ilam bakla. Sharing baklano haki way pat. Hindi dongin pen scam kan. Ha uni utwa Jisu jongi. Namangi tip ba om day tang ka jing kia akado ka bangin yo. Hindi what ka jing kia ha ka jing im ka ba ka jam sim. Uai ha ka jing im ka jonga japi habang ngingi pendam ya kamon ka jongi ki ha utrai Jesus Christ unong pen im jongi ken ayu ba ka ktin ka jong try ka ong na ka stiu pol ki nong rom kalnong ka ba in real ka dukhat ka ba at pulai ka ktin ka ong kom ni namar ka bainong ka pop kalong ka jing yap henry ka jing ai ka jong ublay kalong ka jing im bam jukut da u Christ Jisu ubau try jongi. Kumta kalong kebadan kam yang iru kibriu. Bangin bu ila ka donut bat ka jing im ka jongi. Ha kalenti ka badaikin. Naman Yesu tu ngi kibriu ginum la bat chong du hang ni slap thai. Ka sepoi ka por bangingin sahapan lekno. Ha tu pi hon mo ba kata ka jing im ka jongi. Kan susah ha udak jingkeli. Ondang la lekno nang ni ka perthai. Kamasim jonga chanu kan nek. Komta kalong kalat bat kalong kapori pi. Man priang yu Jesus Christ ha ka jing im ka jong pi. Namar ula kirku si cha ha ka jing im ka jonga ka jong pi. Kaba ublay ula taulenti. Kumno ban pelat im ya ubreu. Tang da ka wei kelenti. Da ka bangi nget ni priang yu Jesus Christ kumno nong petim ha ka jing im ka jonga bat ka jing im ka jong pi ken. Pitep hi habang ile pop kadon ka jing pang kadon ka jing hitom namar balai ngile ya ke kan ban penjot ya ka logren yang bat ya kane kamet ka jongi bat om tang kum taru ladang ile kam se kama chusu ongga ktien ka jong balai kan penjot ru ya ka mesim ka jonga ka jong pi henry utrai u offer sanga sepi padang yu Jesus Christ ai ba un sencar ha ka jing im ka jong pi undala kono igi nani kasla juga perthai kabak kemen kalong maya ka jing im ka jonga ka jong piken ka don ka jing kermen ka baha o Jesus Christ ken komta tu ai baha ka jing im ka jong ikum ki khon be ki bangai ki jong try min yang scam ha ka bangin jakri banjit ha ka ban mani ublai ulang ya takhu mo siang ha ka jing im ka jong ka bahala ka singiru endai ban jakri ban mani you try khala ka singi inong ki bashir hem ken kom ka jing pin kan mau but nga request si pi baro ki basngap ya kani ka khubor ha kani ka por kamta dongin pendam ya kamon ka jongi ken ha ublay ai ba kata kamon ka jongi on yo esyam ka jing sngom ha ka jong pi simet but ublay but kum juru ka jing sngom ha ka yeng ka sem ha ka jing chakri ka jong pi ba pi don ba per ha ka balang but kum juru haki kam ke jam kijing tre kijing ta ke jong pi but kijing pule ke jong pi la kalong ha gani ka state ke jongi e la kalong sabar jong ka state ke jongi ai baka jing im ke jonga ke jong pi ken bangin pendam hakamon ke jong utrai abangin nang man pendam hakamon ke jong play kan long ke jing gerku but kan long ke babet ha ka jing ya nanti ke jing im ke jongi ke bahala ke sini but kipor baro dia haswa bangan penkut nakwa ban pule sepi na ka gospel jo Ioannis kanong ka balai bat kat khot ka bakhatsan ka ktien ka ongkom ni ba u ru ubanget ha u un jotsu henry un yo ka jing im bam jukut na ka menta ka buram jong ublai amen